Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kehenyo Tribute Council kalawat deka RTI napo katrat planning nagabenta ka sansnem kabaladem kata na do usnam arajar khat pra do arajar arpulai hakabay day bat ka jingthung bat ka jing penlut put jong ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance ya ka pisa jong pait ba na ka bathung ki MLA barim ki nongtre jong ki seng ba pher kom ki chairman ki vice chairman ki co-chairman ki co-deputy chairman bat ki khot jong ki board ki council, ki committee, ki commission ba pher. Haba keren sikilat patay kubor haga sngi ba ar jong katayo ka arpulai trik ujemang arjar arpulai. Uba arroy ulaong. Batang hapo katunat planning ki don artli ki council lani ki committee ki bakinthum ya ka Meghalaya Economic Development Council ya ka balakli do MLA kumu chairman bat ka Meghalaya Resource and Employment Generation Council bat kat kum ka jingwat RTI lalam bahaki sansnem baladem. Tang nagabenta ka Meghalaya Economic Development Council ka sarkar kala penlut bat pensep ay ka pisa jong pait ba hado kumba shiklor sanpusan lak tingka bantung breu uba roy ulaong ru baga jingthong jong ka sarkar yikini ki council bat ki commission bakin pendep ya ka kamram bat bala seo yaki di ki pholak tingka ha ki sansnem ki bala dem hato kila ai kano ka jingno senyang syeke jela ne hato kila penlut kai penbannya ka pisa jong pait ba kumba ngitip hakini ki benai ki beladam nakaliang jong ka seng NPP ya pok kacing alam jong ka sangma kila simti biang sesisian ban alam ya ka sarkar pok jalan am tani ke sansnem ki bansawan marsen simti hau benai April yo I bakani ka sarkar pok kacing alam jong konrat sangma kila thung ya kumba arpuingut ki MLA ex MLA ki nongtre jong ki parti ba fair kum kita ki chairman ki vice chairman, ki co-chairman, ki deputy chairman, but ki member jom kita ki board, ki council, ki committee, ki commission, ki ba-fair. Menta ka sengiru ngiyo iba sa kumban remut ay. Ki ba-kentup ki angut ki XMLA, but saungut ki badai kita ki nongkit kam, jom ki parti, ki badang pok jom kani ka sarkar. Bantung ki kum kita ki co-chairman, but ki vice chairman, kita ki council, ki committee, but ki commission ki ba-fair. Nakaliang juga seng haba ngiyo I bakani ka sarkar marsen simti kala thongi kini ki breu ban long kumita ki chairman ki co-chairman ki vice chairman ki ba fair kini council ngi kwa ban lam lane bantem bahadu kaknu kini ki council lane kini ki commission lane kini ki committee ki ba nakaliang juga sarkar ka thong ndai tang ba ka thong ha ban pelut ri ke pisa nakabenta ban sir ki lada pipet ya ka jingthung ya chairman uyo ikta category kidon ki bayo category A+ ki co-chairman ki yo A ki yo B bakum ta ter ka sarkar na lor bakidi ki MLA ki dai ki ex MLA ki bayo e ka pension ka haban pulut pisa na ka sarkar na ka plating ka jong pat ba lada ude A+ ki yo ya kata ka jingsiu ka ba arpo hajar malau benai na lor ka bill light ka baisha ka baywayeng ka bailet baiwan na dakhen ka poi diki 4000 tan kasi banasib na haplut hawe chairman haki ko chairman ki vice chairman bakunta ter tekna bangin tem ba haduk kaknu kini ki council lani kini ki commission ki ai kata ka ladala thung ye ki ban pendep ya ka kamram ka jong ki laki contribute ne empat saka jela ladang ila pelut ye ki diki 4000 diki phola diki crore hakini ki sansnem ki bladap laki INM kanu contribution ini lada ki kenmau ya ka jingkren jong chief minister jong I ha ka budget ka belada uang ba ukwa ban yo I ba ka jala ka jong I kan poi sa kata ka $10 billion economy lani sa kata ka prapo 1000 crore economy le lada ngi pet pat ya ka budget ka ba present hapo ka assembly yo I ba ngidei ka state ka ba ngidone kata ka fiscal deficit ka ba du khasan 4 crore kaumot bang ngidei ka state ka ba ngibam hati ngikit kula ka jingmi ka jongi ka duna hadu kata-kata ban ka jingpulut ti banyo jingtip ya kita ki lakini ki council ki commission kita ki committee ki INM kata contribution kat kum ka jingsiu ka jongi ki ba ya ki ngi file ya ka RTI hapo planning department dan ngi file ya ka RTI hapo planning department nam ta sansnem ka belale kaumot banadu arja khatra hadu arja arfulai shwa bikin di notify ki shwa bakan wan ke election shwa bakan wan ka government ka ba thamai ngilap ba tang hapo ka planning department kidan artli ki council lani kita ki committee
kawai ketika Meghalaya Economic Development Council ya kabala kli da MLA hakatu kapor but nalor MLA kumu chairman donru saki co chairman ki vice chairman ki deputy chairman but kin member ti ngikli naki ya kajinglut jingsa hakini ki sansnem ki balalen ngikli ya kajinglut jingsa yang katno kanika council katno lasiu ban nama lada syatung kumu chairman uyo honorarium uyo ya ka electricity bill uyo ya kata kabaisha kaba dawan gibriu ban yang kendo ya uyo ya ka house rent ru kaba manu banai ha ban siu na ka sarkar uyo ya kata ka furnishing of house lani ka ban penbiang ya ka yeng kasem ka ba usa kumba arlak si sensiu uyo ru ya kata ka maintenance lani ka buy furniture kumba sau ko hajar tela da ken we chairman habang ipanjing ken yung katno pulut akini ki sansnem ki balalen nakabenta ka Meghalaya Economic Development Council but kung juru umdi to bulong chairman ko chairman unyo tang honorarium ri uyor kala bantung kita ki daily wages staff kamut baula bantung ki bhai ngasem la jong ki party workers ki jong u ban siu da ka pisaya ki na lor pe kimdon ka office ka jong ki ka Meghalaya Economic Development Council kamdon ka permanent office ri ka sarkar ka ila bantung ki staff kamut ba siu ka pisaya sa utaw chairman pe itagi ko chairman tindang nila wat jingtem nila bah kani ka sansnem ka balalen tang na benta ka Meghalaya Economic Development Council ka pisa jong pat ba la pelut ba la pensep kumba sikrur san pusan lak tengka haki sansnem ki balada tilada feedback pat ya ka resolution ya ka sarkar ka la penmi kong ba ka kamram jong ka Meghalaya Economic Development Council kadai ban ai jingmut ka sarkar ba kumnu ban penkiu ya ka industrial ya ka ya habaide ba ki kam ban yo pisa la ne ban penkiu ya ka yo ka kot jong kacala kawin ki kamram ja ka Meghalaya Economic Development Council ka digata ba kabaar kalong by ban identify kita ki sectors ki ong ba kumnu ban penkiu ya ka yo ka kot ba kumjuri ki industries hapo kacala ne ka basusi kalong ba kini ki sansnem ki balalet wat langi kumupat ba nakapisa ka jongi ka khajna kabangi ngisiu ngila pelut kumba sikro samsan lak nakabata ban siu ikini ki Sharman ki ko Sharman rehabangi keli la kata ka Meghalaya Economic Development Council kala syong ne am watang iway meeting lani kala ajing mud ne am ya ka sarkar iway ru ijing mud kumnu ban wanra ya kata ban penkiu ya kata ka economy jong ka jala ka jongi so si bolong baka jubab ka bangiyo na planning department kalong ka Meghalaya Economic Development Council ka klem syong watang kaway ru ka meeting akini ki sansnem ki balale ya kapisang ila syu siu yaki la syu pelut la syu penserwa ka ya kapisa jong pat ba nrewat tang kawai ka meeting lani iwei jing ajing mudru kat kum ka resolution ka bala thung yaki kat kum kita ki functions ki bala IT ka Meghalaya Economic Development Council ban le ka klem le wat tang iwei benta nre kapisa pat na ka plating ka jong pat ba lani kapisa jong pat ba la siu ka yaki kumba sikrur samsan lak ajar aspa ndru tengka nak benta kini ki sansnem ki balale kataru kadai tang namenta uchairman ku chairman but vice chairman ki bala claim hadu menta mereka Meghalaya Economic Development Council ka don ship homut ki member ki bala ki political appointees nremut ki 4 claim hadu menta te tang ki bala claim ka poi hadu sikru samsat naktam kata kadai kawai hapo ka planning department ka ba arpat kawai ka council ko badon hapo ka planning department kadika Meghalaya Resource and Employment Generation Council kanir kadon la kajong kabenta jing syaban ajing mut ya ka sarkar kumnu ban penyo ya ka khajna nam ta ka state kumnu ban wanra ya kilat ki ban wanra ya ka employment opportunities hapo ka jala ka jong ni kanir kaju hi dangi keli ya ka planning department ba hatu kani council kala syong ne ambil meeting sisin lani kala ai ke jengmut kat kum ka mandate kala ai kan dengan sosi ban ong ba hakini ki sansnem ki balale wa langi la siu pisa lani ngila pelut hadu arkrur pra penyolak khat prajar kendai spa saupui tengka ka pisa jong pat ba kani ka council ka klem le wa tang iwe meeting klem syong wa tang iwe jengmut ru ka klem ai ya ka sarkar jela kaumut ba kini ki chairman ki co chairman ki vice chairman ki balawan ban claim kata ka pisa na ka sarkar ba ki la syak thung kita ki vice chairman ki iwe ru ijeng ajeng mot ki claim ai tengi ngi syem ba ladang ki ken kelom ya ka pisa
baru artli kini council kini ngi keren tang nang betah po planning department ngi claim keren ya ka taxation department ngi claim keren ya ka social welfare bakwi ki department ki bangi tip ki don shibun ki council ki don shibun ki commission ya ka bengi layo jing tip ringi claim yo pat ki jing tip ki batikna ya ka bengin wanra ma chong pinri ki tang kini artli ngi la ba ka pisa jong pat ba kala shupen serwa kai kumba sau crore sau ko arlak tengka kini ki sansnem ki blale Ndrei kini ki council arteli ya kebikila ya kaba la shnakna ban ai jingmut chaka sorkar ban yarap ya ka sorkar kumnu ban kenti ka yo akot kumnu ban wanra ya kilat yo kam yo jam nam taki khun samla ki jongi nam taki nong shong shnong ki jongi ne sosi banong ba kini arteli ki council ki bahap apo ka planning department ki la shulong panman kita ki white elephants ki ban shu kejet ya kapisa jong upat ba ki ban shu kejet ya kapla kibanshu penraiko lane penduna ya kapla tengka jong ka sorkar ka jongi te kini jinglap ki berit ki bangi ngilap na kalian do kaseng ko ngi yo i ka jingkren jong chief minister habo kren hapo assembly habadan bakali syapang kita ka contribution jadi consultants uang bamaki gidan la ka jong ka kamram ngi kwa banbu ka jingkeli yo chief minister jongi ke ka kamram bakini ki council kile lada sansnam la le pitung ngi council pinbu nam taban yarap ya sorkar nam taban kentiu kayo kakot ringi ngiyo i bakata kajing ai pisa kapisa kamdai jong konrat sangma kapisa kamdai jong sorkar aku kajing alam jong konrat sangma kapisa kadai jong pat ba ngi siu lomba khajana ngi siu lomba kuna telada ya kata kapisa ka bangi siu pisu pensarwakai sya ka basiu sya kita gibriu tang na kamenta ba pin mentoy mapi tang nam ta political interest ka jong pi ban penhun ya ki parti ki badan ban support ka government ka jong pi kalong ka ek ka bangim so tenat bat ngim so ya na kalian jong kaseng ni kren da ka basai bahakini kisngi ki ban sawan ngin sa tho show chief minister da ka jing dawa bu udai ban pet namar mener ngi i ka jing thung ngi ki member ki co chairman ka de nam ta kini ki atli council XMLA jongka Nongston usha thung kum co chairman jongka Meghalaya Economic Development Council bat kiweru sha thung kum kita ki co chairman jongka ni ka resource employment development employment generation council ngi i bakini ki ditang ki jing pensarwaka ya kapisa jong pat ba ti ngim so ya ha be kani ngin sa tho show konrat sangma da ka jing dawa bu udai ban le ban pentikna baka pisa jong pat ba amdai ban persarwakai but ni ajing mut re sorkar balada ka don kam ya ki committee ka don kam ki commission kadai ban le da kanu nu kam ka ba de ban siu ya ki kat kum ka performance ka jong ki lada ki contribute shisha ya ka sorkar da ka ba ki ay ka jing mut ki belong ki ba ka sorkar kala ban shim dam ta ban bha lane ban mentoy upat ba bari ka jala baro ka wai ngim don jing hang ba pin snai te committee le ni commission ni so thu ba ki don ki committee ki badon kam ki don ki commission ki badon kam ngim de bang ni pershalot ya baro khat lada fi akren ka law commission ni don kam ka law commission ba don ka jala lada fi akren ka state planning board ni don kam ka state planning board ba don ka jala ngim so ya ha ba kin pensarwa kai pat ya ki bakum kini ki council lane phithung ya ki bakum kini ki chairman ki co chairman ki bamla ban shong wat tang sisin ga meeting lane ban ai tang iweru jing mod ya sorkar tingi nakaliang jo seng gin sa tho ya ka da ka jing tho bat ngin bu iki ma jing da ha khma jong kon ra sangma ba jo sorkar bala da ka sorkar kam shim ya ka jing ki kli ban penben ya ki bakum kini ki jing bakla ngin ban se ban so thau ba de ki wi ki lat ke linti wat ban let ban tiet ya ka jing khang dong high court ru namar bakani ka de ka public interest but ni so thur ba kadai ka jing pensarwa kaya ka pisa jong ba tikini kadai ka bangi kwa ban bu akhmat jong pi khna bu ki pai ba kin tim ba kini ki sansnem ki bal adab ka don ka jing pensarwa kaya ya ka pisa jong pai ba ngi khmi ngin kwa ba kini ki sansnem ki ban sawan ru kin de hiju hi na man ngilai i ba April ki la thung arpuengot ki political appointees mantang singi kila thung ringut bat nang ni syakmat ngim tip kila banang thung shu ru ngim kwa bakani ka trend kan nang continue la ni kan nang peteng nang ni syakmat kata kadeka benta ka baning kong yang ba ni kwa ban bu ahmat chong pi hakani ka jingwat RTI ka jong ni na po planning department kala ngilayo ru ya kawe ka kot lan ka order ka ba chief minister ujong ni house hakani ka term ka belalai konrak ke sangma haka arnyo trik jong April aja arfuat ulah tho shau commissioner secretary jongka planning department government of Meghalaya da ka ba betha yo commissioner secretary ba dei banthung kini arngut kibriu
kawe udah bajak pengurus MDC kum chairman jong kata ka Regional Planning and Development Council na ka bentak ka Hills bat ka baar bantung ya utau Rakesh ke sangma UMDC na po Garo Hills kum chairman jong ka Regional Planning and Development Board la ne council na bentak ka Garo Hills hakani ka jingwat jingtip ko jong ngiyo ru ba kani ka jingtung kini ka Regional Councils na ka bentak ka Hills bat na bentak ka Garo Hills lale tengru hosnam arjar saw hakapor ba Dr. Didi Lapang uday kum Chief Minister Neka kabaya perpat hakapor jong Dr. Didi Lapang kum Chief Minister bat hakani kapor jong Konrad Sangma kum Chief Minister kalong ba hakapor jong Dr. Didi Lapang kum Chief Minister latung kini Regional Council ban head da Cabinet Minister hapo Khas Hills region hakapor jong Didi Lapang haka notification ba penmi do governor ka Arsantrik jong November arjar sa latung yu Dr. Don Cooper Roy bade Deputy Chief Minister to kapor bu unlong u chairman jong kata council but kidkhot jong kata council kinde ki cabinet minister na po Khas Hills region but haringkat chief executive member jong ka KHDC CM jong ka JHDC ki deputy commissioner jong kini ki Khas Hills West Khas Hills Riboy but Giant Hills but ubanlong ko members ke 3 jong kata ka board la ne ka council unde commissioner of division nakabentang Khas Hills la feedback sa po Garo Hills lakli atau kapor ya ka council ya kata ka regional council daw Dr. Mukul Sangma ubade cabinet minister kidkhot ki cabinet minister na po Garo Hills but kiway pat ki official member kinde ki DC jong ki district but us ke 3 members ke 3 unday u commissioner of division ting nimyo iru hangni ban ong ba hakapor batung u Dr. Didi Lapang ban klik ya kita ke regional council jong kini ki artri ki region ka Khasi region ba Garo region ban ong ba chairman la ni ki ban ong chairman la ni undro kanu ka jingyo na ka sarkar nomar ulong chairman kum cabinet minister ndai ban ong chairman kum balong menta thung yo bajok pungro badiau tau Rakesh Sangma ki MDC balai la thong itep ha bajok penung urung hapok MDC hapok NPP ha kalai poetry march arpunyo tari go Konrad Sangma ong thung no yu kum chairman jok regional council Rakesh Sangma la don gatu kontroversi penhiar yu kum CM jong ka GHDC thung no yu kum chairman jok regional council ndrei klem thung la ne klem constitute pat ya ka board thung te thung yu bajok pungrup MDC kum chairman jok regional council ndrei klem constitute pat ya ka board berokawai ya Rakesh Sangma ja ka Garo Hills region kolong kumju hi hot ya kini lan di notify yang senam arca arpulai shwa ka election ndai ka ba penengo yang i kolong kane bakumnu fi constitute ya kata regional council klem constitute ya ka board i berokawai pitung ya chairman klem tung ya ka board berokawai ka ba aga jingkeli ka bangi kwa mengkeli kolong ba hakipor ka baladam kli ya kata regional council da cabinet minister rank menta pipin klik ya regional council dau MDC pimut kumnu bau MLA la ne cabinet minister jong ka Khas Hills region wan shong hapo ka meeting ka man klik du MDC kumnu DC jong ki district ke badan hapo Khas Hills region kin wan shong meeting hapo ka chairmanship jong MDC kalong kai ke bang ngim solak ban pedang ngisu thu bakini ke datang ki jing penhun na kamenta jong nu ban serve political interest jong nu nang ban penhun hadin balawan rung ka seng la jong ni supa bantung but hangni ro pinyu i ta umju claim constitute ya ka board kumbalale akipor government sha le latung mu chairman la sio ai pat ka pisa jong pat ba ubajok pungru MDC jong ka ramrai ula dro ya kipak san kibade bunyo tat hadu senam arca arpulai kumban riulak tam tingka ka pisa Klem shong meeting, klem shong shu siem betang yang pisah jong pat ba. Ti kanir ka dei gawe ka ka bangim la ban pediang. Bat ka jingkli mangikwa ban bu rahmat jong u Konrad Sangma kolong ba. Habangila don ya ka Meghalaya State Planning Board. Baling idon kam se ya kata regional planning board. Ngidon ya ka Meghalaya State Planning Board ka ba pitung hi ki MLA ki banlong kung ki chairman ki co-chairman. Balai pat mentang idon kam se kita ki regional planning board te kani hot kiladap di notify ya kani re jing dawa ka jong ina kaliang jong seng kolong ba ndai shu bantung ya ndai shu bantung ki regional council la ki regional planning board nam ta Khas Hills bat ka Garo Hills balada thungru de bantung de ki cabinet minister ki ba umdan kam mansiu e naka plating kala ne naka pisar